ngai ngu U Blei sa chusin pat akan ka por ka bangiyo akan ka lat ya ka banginyo ban pusan ya ka khtin ka jong U Blei ngai ngu U Blei banadu kini kita yo arte yo ki bladem nila yo ban pusan ya ka sam bat nila yo I arte ligi sam ka bakran ningkong ya ka jing thrang U Blei ka sam ka ban riu phulai nila pedru ya ka sam ka ban nyo phulai igi jing kali bonong roi sam udan bat ru kumno bo sentuj na U Blei ai ngoi parbanget ba fiai bot ba fiai ngam ya kanika jingpuson na khtin ka jong Blei ka Bible study ai ku Blei fi baroh kinong pedong ngam ngeit skam bo Blei kyrkhu fi sachi sin na kanika por ka bangin pteng ya kanika jingpuson na kitab sam bat ha kanika por ngin let chaka wei pat ka sam bat ka kanika sam ka ba shispa lai shwa bangin yo sngo ya ka jingpuson na khtin ka jong Blei jong in duai ngai ngu imi ken au Blei ba me ai ngi ken ka lan e ka bangin yai pusan ne ka khtin ka jome nga duai simba ko jome to un hikai yengi to ni lam ngi shigi jing shisha baroh na ka khtin ka jome nga duai ken ko try ba ken ka por shakri jome thli ba sudau long bar krena try ngi shashkor melong U Blei hi haga kerteng u jisung i duai amen ki para bangai ka sam ka ba shispa lai ka ka sam ka bangila lenden bar ka sam ka ba baroh na ru ki khna ki sngo tanat ban pule ya ka ngitang shudan ha ka no ko por ka bangi sngo ngo U Blei ngi kwa ban roi la ne ban pule ka kitab sam ka ba shispa lai ka dei ka sam ka jong usim David bar ka sam ka ba kyrpang kata hakini ki shispa san potli ki sam bar ka sam ka bashis pa lai ka jinglong kyrpang ka jong ka kalong ba unong roi sam David usdang na ka mensim bar upen kod ru ka mensim ngan puli kini ki artli ki dekhat ka bani kong wong ko mensim jong ato kyrkhu yo trai bat baroh ka bahangai ka kerteng ba kho jong u dekhat ka ba khat do ka dekhat ka ba ar phu ar wong tu kyrkhu yo trai phi ki jingle jong u baroh haki jaka baroh ka jing sen shar jong u kumen sim jonga to kyrkhu yo trai ka basko telan kalong ba unong rwai sam u rwai ya ka jing rwai ya ro naru ka men sim ka ba mi na ka men sim ka jong u si it's Spurgeon way ni kinong yalap ba kraw ong ba ka sam ka David ulat tho ka sam ka bo kan ut ba ular rwai ka sam ka ba shispa lai ka sam ka bo la tha ba ular rwai ka por ka jilong temen jong u But kumta kami naga jing sngau thu ka jong U Blei. Kami naga jing JINGIOHMAD jong U Blei. But namar kata ka phang padeng banga kwa bangin ya pusan hakani ka por bangin yu ilam hakani ka sam shispa lai kadai ka JINGIOHMAD U Blei. Ka JINGIOHMAD U Blei. Namar kadai ka ba urwai U David na ka mensim ka jong U shaphang ka JINGIOHMAD ba ka jing shem ka jong U Blei. Kani ka por ka bola temen bahawla ngau thu ya ka dor jong ka jing ma bigi pom bat ka jing kraw jong ka pom ka sam ka shispa lai ka bo David ula thau kani kam dei shu ka ba mi tang na ka jing snow men sim kam dei shu ka ba mi tang na ka jing ya kendo hendai ka dei ka ba kersoi na ka jing shemen sim kanang ka jing ya pher ka jing snow men sim bat ka jing shemen sim bon bagi berjalan ingis ngau bau mensim lani ki kren ya kabakan jaman sim ga syapting babon sim ka tang ka jing ngau mensim hani kani ka sam ka bau nong rai sam u David urwai da ka bau da shem phang uda ngau thu berkata ka jing shem mensim kabari kan duru bana mar kata kani ka basngau tanat bang ong yafi kamen sim ya kren nabas dang habakut wong siong kamen sim jonga but kum ta kani ka sam ka bashi spa lai kani ka sam jong ka jing ya ro U Blei but ka ba ulai ya ro da ka jing shamen sim ka ba da pensyong nong rembha ka ba da pensyong nia bha but kani ka jing khot ka U Blei yang ikum ki banget bon singi tang shu ong ka jinget meneng anak keli ki kena skul ngadon bagi kena skul ngong ya ki pendap jaka basuda ka jinget ka dei dash ngong ki ong ka jinget ka dei ka pamatla kelas umi la ko mi kumta tang ong jinget mut ka pamatla ani ka jinget kristan kam dei ka pamatla
Kadai ka bangi la ban pensyong nia, ngi la ban pensyong nong rim ya ka, ban kum ta ka jing ya ro U Blei, ka jing mani U Blei ru, kadai ka bangi dei ban pensyong nong rim, ban pensyong nia bahaya ka. Te kum ta ka ni ka jing ya ro, ka ba kersoi na ka jing ngau thu ka jo David, kadai ka jing ngau thu ya ka jing long U Blei. Kadai ka jing ngau thu ya ka jing long U Blei, om tang da ka ba syupuli na ka no ka kon. Lan e ba syuk ngap khana puris kam jong nuri jong nu, let's say jong ki may eat pa eat. Henry kadai ka jing ngau thu ka ba udayo mat dalade. Bat kum ta ka ni kam dei ka ba syulum jing tem. Kabada mat dalade. Bat ngan ong biang ka sam shis pa lahi ka tenrai lani ka sok pedong ka jong ka dei ben syapang ka jing yo mat yo Blei. Te kum ta ka sam ka shis pa lai ka sam jong ka jing ya ro yo trai ka dei ka jing ya ro ka ba kersoi na ka minsim ka bala pensyong nia pensyong nong rembha. Ka jing mat yo Blei ka ba nado ka minsim. Kata ngim dei syu ban bakla ban kelet ya ka. Ban namar kata kani ka jing ro yo Blei ka dei ka ba kersoi na ka ba jeliu tam jong ubriu. Ka kata ka ba jeliu tam ka minsim hiken. Ka minsim ka dei kata ka ba jeliu tam ha ubriu. Nalor ka sertap perkat perdan. Nalor kani ka met ka bangi phang ngikum kani ka do bangi ong. Ka ba shadan dat ka ba hatan rai kadai kata ken kamansim. Namar kata ka way na ka jing long kyrpang jong ubriu ba ubriu la thaw yangi kadai kamansim. Bani puli kata ka kitab Genesis kalong ka baar kada khot ka kalenong ka baar khot ka banyo ka ba penken ma wingi ba ka ongkum no utrai uba ublei ula thaw yo ubriu na ka domen. Ka domen bat ula persat akitliu khmut jong u ya ka jing persat kamansim baru tahu breu ula long kamansim ka ba im kamansim ka wan Blei. Blei usim na ka kendo ban tahu ya ka do ka met ka jongi. Blei ula shu tahu yang ni na ka e ka bala don lupa hang ta ka ba ula penlong mo. Henry da po ya kamansim ka mi bet no Blei kata ka ka jing long ka ba Blei yang ni bagin long ki ba kyrpang mangi don ka kamansim ka ba wan Blei hi. Kasama si spalai ka ka jing ruai ka ba kenjaman sim. Bat ka ba kersoi na ka mensim. Na kata ka ba jeliu tamru ka balong ka tenrai ubriu ka balong ken ka mensim. Tidak mar kata ka ni ka mensim kalong ka ba dan kambha bangin ngau thu ya ka jilong kyrpang ka jong kau C.S. Lewis nong tho ba kraw ong kum ni. Uang ngimdan ya ka mensim. Ngidei ka mensim ka ba don ya ka do. Don ki ba perkat ba ngidan ya ka mensim Uang ngimdan mangi ya ka mensim. Ngidei ka mensim ka badon ya ka do. Ngingis ngau kum ka do ka kedup ya ka mensim. Henry ka dei ka mensim ka babat ya ka do. Ong C.S. Lewis. Batla ka jingim ka kut tang ha ka do. Kalong tangkum ka ru klem umayna. Ong C.S. Lewis. Ha ka kot ka baula tho. Ka ba paunam ha ka ni ka kot. Ka ba keteng mere Christianity. Ula thir sani bhaya ka ni ka phang. Ba uli keren ba ula keren ya kata kalong briu ka batang hakado ka ba ubu da kata kentin bayos ba kata ka batang hakado kalong tangkum ka dur bula lani ka dur dau bertha ka ba supin irong kum gitu gidur ki babu hapo dukan kitu ki dur bula ki bala penyeng haki dukan ki bangila banyu i ki bala bandon tang ya ka dur lani ki la bandon tang ya ka khana bat kimla sisa ban yat ban yeng kumta ban penurlong ya kata ka durbula bahkan don jingim ka don kam kata ka bayos banyo ya ka zu bat zu kamut ya ka mensim kumta dei ka jingim bakan jaman sim kabalong kabat long tenrai ya ka jingim ka jong breu ngila banong na ya perkat pi kata ka mensim ka bamyo kata le ka tenrai ka jongi bat namar kata ka jinglong tenrai kam dei ka do ka jinglong tenrai ka jong briu ka dei ka mensim. Marhabang ipuli. Ya ka ni ka jing ruai sam ka basis pa lai. Ka bangaong ka dei ka jing mensim. Syapang ka jing ngau thu ka jong nong ruai sam yo Blei. Bat ka ni ka sam ka jubab ya ka jing keli u Blei. Nga ngasdang ya ka jing puli Bible na marba nga bun jing keli barang kena kum kena samla nga bun ki jing keli balay kum ni balay kum tay.
ngaju kali balai u blei u thau yo breu lani ngaju kali ru manu ba thau yangi dong ba thau blei ngong manu ba thau yo blei balai ki jingkali ki bon bha ki jingkali jonga henry kat banang san nganang puli ka khtin ka jong u blei ngam yo jubab lut ikita ki jingkali balai jonga namar ka bible ka jingpan pau ka jong u blei ban yo ya ka jubab ya ka jingkali balai henry ban jubab ya ka jingkali u blei ngihaban syai bahai kata ka bible ka jingpan pau ban jubab ya ka jingkali balai u blei ule kumni henry ban jubab ya ka jingkali u blei kasam shispa lai ka jubab bon bha ki jingkali syapang u blei ngi syam na kani kasam u blei ngan puli kani ka khot ka baar ka ong ko men sim jong atu kyrkhu yo trai barwat klet ki jingle bha jong u baroh balai ngim dei ban klet yo blei balai ngi dei ban ya ro yo blei balai ngi dei ban kyrkhu ka kerteng ka jong namar ka jinglong babha ka krani ka jinglong ka jong blei haba ong blei ulong babha man sim tayo ngong ngidon ka khana ban roi ba kata blei ulong babha mentang sedang da kani ka jing pen pau jong ni ka sam ba sis pa lai ka ba ong ba ulong rai sam u ya ro yo trai namaru trai ulong u babha ngim nei ban klet ya ka jinglong babha ka jo blei u blei ulong babha bar ka jinglong babha ka de ki por baroh mdei tang ha babha mangau blei ru bha pra bri tingi long kumta fina bha yanga ngabha ya fi de fim bha ngam bha shu ta ka dau jiron ki bong ngai ki babha tinga bha shi sha fi sniu bat ngatim long den rei bat u blei bat de filong kumno ru shi ne ba ka jinglong babha jo banda poi ka khot ka balai ka pan pau shu ka jinglong jo blei sa ka ni pan uba ma bi ki jingle ba man jong pha baroh uba shnai ki jingpang jong pha baroh para bengen ngaso i ya ka ni ti mo no rai sam u shem ya ka ni ba u blem dei tang bolong uba bha u long ru u blei u ba pen uba ma bi ki pop ki jongi fi ka ni ka ba kraw tam ka ba u blei u ayangi u blame dei tang bo wan tang ban ayangi ka jing kyrkhu hagani ka jing imba kenjado henry wan ka benta ka jing dan kam ka ben simbat ka jing dan kam ka ba kraw tam jong briu ka dei ka jing dan kam ya kam jing map ka jong blei sa puli pi ko ka kwat nga kan mau sara slem pi nga puli ko ka kwat ka ba teng sunflower ka ba kren chapang tau briu simon recent hall but la ya thu kumno bo tau briu la ban map te pat uling ka men sim ka jong usa puli ngam kwa ban penjrong ya ta ka khana ka ni ka kwat ka basung tanat bha tamba ka pen ikum lu ka long habangim la ban map ban habangim la ban yo pdiang ya ka jing map hani ka basung tanat ka long bangi de ban yaro yo blei namar ka ni ka jinglong ka jong ba u blei u wan dei man kyrkhu ya ka do handai ban map ru yangi ya ka ka jingle palat ka jingring kang ka jongi kata ka ni ka jinglong ka jong blei ban map ha ka ni ka ju ka de khot dei tang bo map ya ka men sim upen khia ru i ki jingpang ki jongi ong ni ka htien ushna ye ki jingpang jong pha baroh haba ong shna ka mut ba u thau jingpang u blei ane ka ba mut ba u blei upen khia u blei upen wan dor pan weng ye ka jingpang kata ka de ka ba u blei u le ka khot ka ba sa ko ong kum no ka khot ba sa pan u ba pen em ye ka jing em jong pha na ka jing jon u ba pen phong pan snget ye pha ka jing nei snei ba ka jing snei ba jam ngasko tenat palat dia kani bagani ka khot ka basaw ko open im fiu blei wana bening shakndo ndai tang ban pen bahai ki basniu dan shibun ki breu ki badan ki jingmelin ki basniu ki badi kia di drugs ngayu ide ba ki la ban lat ki jingmelin basniu klam danget yu jisu klam danget blei ru dan shibun ki breu ba nget blei ki bala ban kala na ka basniu ka babaha ngalayu i kum kita hendak ki ka ba blei uwan kam dai tang ban pen bahayo basniu kam dei tang ban maramot ia ka bajat henry uwan ban pen im wadi ki bayap baroh ngi le pop ong ka khtin jong blei shitish kinong rom ka long ban riu arpulai ka ong ka bainong jong ka pop ka jingiam baroh ngi yap ngi no ka jingiap ka ba kenjamen sim barabo jisu uwan ban pen im ya kita ki baladan pen ka jingiap ka ba kenjamen sim Badan kedit lagi yo pat yo jisu ni yo ka jing im ka ba thamai ni ngo thu ya ka jing ya dei ka ba im pat u blei
bana mar kata hakani ka sam uni unong rai sam kani ka jo ka khot uda ong kum no uba pen phang pan snget ya phar ki jingle isnei bar ki jing isnei ba jam u blei le kita baroh namar ulong ba ken rei ka jing isnei bar ka sautanat bangin ya shu shakman baga khot ka basan ka ong kum no uba pen kedang ya ka shintur jong phar ki ke ba bha kat ban pen thamai ka jinglong samla jong pha kum ka pukni U Blei, U Blei, uba pen kedang. Uba pen kedang ya kasentor jong pada ki babah. U Blei uba besar, uba pejak. Pingi tresh tom ngiong bangin laban pendap ya kaya ngasem. Dan kaman tresh tom bangin pendap ya kaya ngasem kijing dan kambara. Henangim de ban kelet. Baka telong jong kajing besar, katamay jong kajing besar baroh kawan U Blei. Dan U Blei kyrkhu de fitresh kat ba tresh tom ru kaman toy. Lada don amar kata kan por ki ba pek ki ba ngam ki ba na ka jing kardo jong ka jing em pai show play u blei laban pendap u blei wan besar wan peja ya fi u blei lo blei jong ka jing pendap u blei lo blei jong ka jing besar jing peja ba na mar kata u blei kata ka jing long ka jong u bat ka ba sngo tenan ka ba nyo bat ka ba khat do bo no rai sam u pen pa wi ka jing shem jong u shapang u blei ka dei bo blei u pen thamai ya ka jinglong samla jong pha kum ka pukni udi blei bo pen thamai ba yai pen thamai namar kata u blei dei tam bo thau ba sajat na u blei thau bo yai pen thamai kata ka so tanat ba u blei yai pen thamai ngila ba ni ngatlan ngamla shu phi ban ya chakpan u blei pen thamai namar kata kini ki jing shaman sim jong nong rai sam dei ki pen pa wi ka jinglong ba pher jong blei but dei kini ki jinglong jo blei de kiba bat yo David haka jingiat lenti jong u kam de ka jinglong jong u ka bala ban jan show blei ka de ka jinglong ka jo blei bangila ban jan show blei mdei namar ka jinglong ba bha jonga ka de ka jingbha ka jo blei mdei ka jingla jonga ban map yelade bangala ban yat kumni ka de ka jing map ka jo blei kam de namar banganga khia banga kwat nga khia banga sala ban shakriyo blei de ka jingpen khia ka jo u banga sala ban long kumni mdei banga ba u blei shupen bha shu maromot yang banga sala ban kemen ban yo ka jing kemen ha ka jing em ka dei namar ba uwan sundan man pen em yang bat ngala ban ma di kita namar u blei ulong ba isen yang hagi po jo ka jing kerdo upen dap upsa yang baru pen thamai ru yang ha banga la tolot ngala swai kita gini nyau teli dekat ba ar ka jing bha u blei dekat balai ka jing ma u blei dekat ka balai biang ka jing pen khia ka jong blei dekat ka ba saw ka jing pen em u blei dekat ka ba saw biang ka jing isne u blei dekat ka ba san ka jing pen dap ka jing saw blei dekat ka ba san biang ka jing pen thamai ka jong blei ki nyau teli kita ki jing long ki jong blei ki ba unong rai sam da yo mat ye ki to haki kentien ki jong ni hi lada kan ni ka sngi kan ni ka miet la se philet ba phi shmui ko sada shu tho ma phi ar lai telin da yo nyau telin di shpo teli rubiang ka ei ka jinglong jo blei ka ba fi da mat da la de tangin le ka ta fi ha ka ni ka miet ba ngi yu ikum no bo blei long tang na ka jing yo mat la jong te mdei ba ong ki breu mdei ba ka shu puli ni ki kon nei tang na ka jing yo mat la jong ka ta ka ni ka ba sngo tanat ba ngi la ban le ka ni ka por nalor kata ka diga sam ka ba shispa lai ka deiru ka jing sngo thu bat ka juba ya ka jing kliu e ubreu nong rai sam lingba ka ni ka sam upan pau bha shapang ka jing sngo thu ka jong u yala de ha ka jing ya ka jing tip yo blei ka jing sngo thu yo blei ngi ong ya ka ta ka theology kibriu kilai puli theology namar ban tip shapang u blei kani pa de hakani ka samba shispa lai kam dei tang chapang u blei ka dei kumno ban sngo thu u e ubreu kata ka haba ka anthropology wa gibir ke puli anthropology ba ka ban chapang ubreu ngai i ba hakani ka sam ka don lang ba theology but anthropology ka krenlun shikalum chapang bon ki aka ba ka e ka bang yu i hang ni ka long mo nong rai sam upan pau nyo teli biang ki jinglong jo ubreu pat hang ni kabaning kong kadakot kaban riu ong kumno utrai ule ya ki jing le hong bat ki jing bishari kita baroh ki bala ban ben pon bha ki briu ki ba ndong ubriu de we ubriu ude ka jing sha ban ben dan ki ba perkhat kum tayo briu men shem tio nge kren bau asap ru ong ta wong along tang merat wi ire dia
Manamar kata kani kade ka jing shisha ba ubriu hi uhaban ya ja ka jing shaban ben. Nang ta kani ka khot ka ban ngi iru ka ang gumno ka khot ka ban riu hi ba ka kren ya kata ka jing bom hok ka jo ubriu. Utrai ule ka jing le hok bar ka jing bishar ya kita ki ba ban ben. Ka ba mod ba ya kita ki bom le hok ya kita pada U Blei Un bishar ya ki. Pi kadang ka jing ban ben, kadang ka jing bom hok ka jo breu. Kada khot ka bala, kada khot ka ba nyo pada ka ong kumno, ka ong ba ula tip ya laki lenti, ula pentip ya laki lenti hau Moses, ya laki jing le hagi kon Israel. Pi balai kani kada khot ka ong kumta, udi U Blei uba pentip ya ki lenti hau Moses. Namar ba ka jing long terai ka jo breu kada benjak lenti. Mdai ban bet kalenti. Namar kata fin syambau jisu kren bahaya kani. Kren ke parsi gilang berat. Laya lam tu unang ilam lang berat. Unang ab lang berat laya lam bahaya gilang berat. Tama kawai tekan bakla bet. Hi ke jirwai ke juit tu ke jirwai ti. Bonong rai uang ba kata jirwai jisu long lok bakodor. Bon sin ya ka pop ngabrai. Kalenti jong ka diban brai ka pop. Batang su brai ka pop ka diban jak lenti. Kun sorong auria ukwa ban kedat lenti. Nama kata ngatan rai ke jong briu kadai ban jak lenti. Kadai ban bakla lenti. Ban nang ta pada ter ngin ya bangi syam ba khot ke besipau ke keren se ke wei ke jing shisha ba syam le hangi kat ba kum ki pop jongi lemni syam ai nong yangi kat ba kum ki jing le baman jongi. Pi balai hangi pada kapan pa ke U Blei syam ai nong yangi kat kum ki jing le bom hok ba ki jing baman jongi. Namar balai kata ka jing le bom hok ba kata ka jing baman ka jongi kadai ka ba U Blei le do u bishar ne. Inum la ban yang weiru. Keten rai ka jongi kadai ban le pom. Kadai ban le ki kam baman. Nama kata nga juong ndalet school hikai be tangi ka babha. Let kano ki jakaman ni Blei ru ka hikai tangi ka babha, tangi ka hok. Khasi tenrai uang gumnu uang ba kamaya ka hok. Ngi ki khasi gide ki ba tip briu tip Blei ngi kren ka tip hok tip sot. Hikai lut ikita nado nala rempei hadu askul hangnu hikai betang ke tip hok tip sot tip briu tip Blei kamaya ka hok ndanang nang betang ka thok syukur kabam sap kabam pong kale lenden kale baman ngi nangi krami kai skul kata sunang kanang namar ka dei ka jinglong tenrai ka jongi syuk ka khot ka bakhat ar ka ong kat ba ka mi ngi ka jingai na sep ngi kat taw la pen jingai nangi ye ki jing palat jongi pi ka ni ka keren ba U Blei wahab ulelun mau te ban map yangi namar bangi nginum la te ban map yela deru namar ba ka tenrai ka jongi kadai bangi syubakla ngi syuduna ban ngi syupalat bet naka hukum bat naka man ka jong U Blei. Ban da poi ka khot ka bakhat sa khat san ter lele hang ni ken usong kum ne na ba utip ya ka jinglong jongi kan mau bangi long ka khandau ki sngiu briu ki long kum phlang kum suntiu halom kum ta upho U Briu dan dore ite nga juong pipet ya ka jingim ka jong briu ne de fi pelong ya ka de pibu ya ka kata ka kom ken ka long tang kum stio mudur menta sisnem harus post nem piken ka de ka sining kong la piken do khatway hado art post nem ka de ka singi baar nang ta pada art puway hado lai post nem kan de ka singi balang nang ta pada pin ken nado nado lai puway hado saupo kan de ka singi palai nang ta pada saupo way hado sanpo kan de ka singi tho ding ban napoi ka singi utrai kala day pila dapat tak propose nem tangkum stio ngang pe yela dia la apoi sing tho ding kalau ko baling kon isko kumbang ini emsa andre kumni te kala let no tangkum uplang mesti upo janmiet utolor no kalau ko bamti kena kata ka di ka jing shisha jong ka jing long briu U Briu udi bahabania ka jing shaban ben udi ubaya ka jing bom hong uyai ja lenti uyai le pom bat unang yek tang ka baman ha u pin syam ka jing palan ban dan dore ye long tang khndau tang upui bat ka jing im jong u kalong ka bam ti kana kini nyau teli kini ki jing shisha jong ka jing long U Briu
nong roi sam upan pau u breu hang ni bat ki para bangen mentangi I ba u breu long ai bat u blei kum ba long ke ga nong roi sam u le tang lai teli ki nong roi sam u ai ban shi ai ban hang ni bat ka wei ga nong roi sam u ban kum ba ngi long kum ni hapdeng ga jing bom long ai jongi ngi long kum ni ka dei tang da ka jing ai ka jong u blei nong roi sam ka wei ka kan tien ka bo yai ban ba ka ta ka dei kyrkhu san sien u thoi ka kan tien kyrkhu ka ni ka sam shi spa lai ka kan tien kyrkhu na ka kan tien Hebrew baraki ka ba mut hi ban ya ro u blei bat ka jing ya ro ka ni ka jing ban bana bat ka jing perta ya ka jing long ka jo blei ka jing pen bana bat ka jing perta ya ka jing long ka jo blei larang sngau thu shisha banga ngam long ai ka dei tang ka jing ai u blei ngala dei ban pen bana ngala dei ban perta ya ka ni ka jing long ka jo blei namar ka tang ong ai pi mene le menta ka mi tho tang ka ai ka jing sham ka jong pi phang ka jing long ka jo blei ya thu le mi ki wei da ita I jing sham jong pi u blei u long kum no ba namar ka ta ka ni ken ka dei ka jing khot yang ni haba u blei u le bahaya ngi kat ni ayu ngin le ngin perta ngin pen bana ya ka jing baha ka jong u ya ka jing long ka jong u ka jing khot ya baroh ban ya ro u blei hagani ka sam la khot ru har khot arpho ro arphu ar la khot yiki angel ru ba ki ban ya ro kiba khrau batri ki shakri ban ka men se baroh hi ka ban ya ro u trai ban amar kata haban bangi u u blei bat ngalong ayu ka ban mi ka kan tien ban ya ro ka dei ban pen bana ka dei yangi ban perta ya ka jing long ka jo blei ka wei pada ka kan tien ka balaban hang ni ngi shem arsi ni kan tien ken mau khot ka ba ar wong wat klen de khot ka ba khat phra la ong ken mau ya ki hukum jong u ban le ya ki pi ka jing et ka stan nei ka yang ha ka jing ken mau mdei ta ka jing I tho pau bon sin gini gi sing ge kran ba ni ka jing pen pau ka jing I tho pau mo ngi ong hon kan ka ba dei u blei ai ka jing pen pau ba jing I tho pau hene ka jing et ka stan ka yang ha ka jing ken mau ka jing e dei ba du blei ka yang ha ka jing ken mau ndang ila ken mau ya ka e ka ba blei la le ngin sanang ban shania ya ka e ka ba blei un sa le nga kwa ban ong biang anang ila nang ban ken mau ya ka e ka ba blei la le ya ki kamba krau ba u la le ngin sanang ban shania ya ki e ki kam ki ba un sa le la ngim nang ban yu I menta ayu ba blei la le ya nga sans na men shwa hadu menta nganum nang ruban shania kumnu blei unla ban ya lam yang ila shai na marga ta ka jingkan mau kalau ka beton kam bahai ngi ki bangen shong don ka por ban kan mau ya ka ego blei la le pi ka jus ngotenat men shwa ngi por ban pat wan kini ki smartphone pat don kini ki digital camera ngi shandor ha sam studio wan nong shandor ha yeng ngi pha site iki dor ngiong ngi bu ki album kamera shongkai ngi dadon ka por ni sting ya plit ki album ngi kan mau ngi grakhi ngi page ani ni la khlat ani ni kumta ngi keren spanga jinglong ju ki bangi mi issue ngi kan mau te mentapat ngi ju khamle show kumta ka jingkan mau ka pen thamai ya ka jing shaman sim ka jongi kal ka badan kambha pat na lor ka jingkan mau ki para bangen ka ba la kham ban bun sin e hang ni ka dei ka kentien shap tieng bat ka kentien shap tieng ka dei ka wei ni kentien ba la kham ban ba ngi shamba hang ni no roi sam ukren shapang bangi dei ban shap tieng lai sin lai wat mdunai ka lai sin lai wat bau ong ni ban shap tieng ba ka ni ka jing shap tieng hang ni kamut ka jing shap tieng khla kamut ban shap tieng u blei ko ba shap tieng khla lagi ka jing shap tieng buram but ka jing shap tieng buram kalau mushabi u ba pli ba man bangi perkhat shapang u blei ngan shu dem krup ngan shu dem kho siu ban ngan mani u dangam dan kentien asngau ping asngau shap tieng hang tangan sa shu dem krup ban mani u ulong shabi ban pli ka jing mani pi ki samla ki bji lam ba ki jing roi ya ro ba jing roi mani
Ladang impat yad na kata kajing syapting buram U Blei man kasngi. Pimpat perkhat kumlo ya kajing long pimpat mat kata kajing skoping. Bandana kajing dorengkat kajing U Blei. Film suturu kay kajing mani. Kani kasam. Kani kasam kapapan pau ya kajing long kajing U Blei. Ba U Blei ulang ba isen ay yangi. Balam da day da kay jing isen ay. Nginum laru. Ban aingo U Blei ban yaro yu. Napoy ka testament ba thamay. Ngim ju kam kren shu ka jing isen ay. Ngi kren si ka jing IA. Bat ka jing IA. Kari ka ba Jisu. Ula IA ka jing penim. Hindi namar ba kalong ka batat dor. Namar kalong ka bamla siw dor. Ubri umla siw ka dor barem jong ka. Barhapan shu IA no. Ngilong kum ba ngilong. Kari ka jing IA nga iya ka to ka jing ruay ti. Jing IA ka dap biang yanga. Badai tang da ka jing IA. Ay baga ni ka sam shi spotlight. Ka sam ka jong David. Kamang kumensim jong ato kyrkhu yu try. Bad baroh ka bahanga. Ya ka kerteng wa khu jong. Kan ka sam ka bangin pertapen bana. Kan ka sam ka bangin mani. Kan ka sam ka bangin yo ban dem krup hagi kejat bani I ka jing long ka jong Blei. But haman bangi I ka jing crown ka jong Blei. Ngin yu I bangim long AA klem ka jing IA ka jong Blei. U Blei un kyrkhu yangi. U Blei un kyrkhu hadu bangin dia syempat hago ka tayo hago weipat ka jing pusan nagakatiin ka jong Blei. U Blei un takaburam jong U. Amen. Tungin duwai. Nga aingo yami kan U Blei yami kan ikapor. Kabangiyo pa niya pusan niya kan ikakatiin ka jong me. Barkum ni kan U Blei kyrkhu yangi. Habang ila sngam, habang ila pusan. Para habang ila pdiang rui ka jing shisha ka katiin jong me. Batu rai pa ka jing kyrkhu badap biang. Kabatuin na ka kat jing idba jong me U Blei kupa. Ka jing IA, ka jong Jisu Kristu try, ka jing sloman simakon. Kada siyang rangkat bad baro kiba pet kiba sngam. Kiba mani deme kerteng ka jong me hang ni klas at laka pertay. Mentahla karcaru. Amen. Ku Blei shibon, U Blei kyrkhu nabta buram jong U. Amen.